Paktisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki bahaïing hasem jong u Bah Teibor Lyngkhoi, u rangbah uba la don kumba 42 snem ei ei ka rta, ki la leit ban mudui ijhar sha Mawlai Police Station ban pyntip ba u Bah Teibor Lang u la jah rngai naduh ka 7 tarik u Jymmang 2026, ha ka por 11 baje ei ei mynstep na Railway Station ha Rajnandgaon ha Chhattisgarh. Une u dei u rangbah uba shong ba sah ha Mawïong Umjapung. Katkum ka ijhar, ki bahaïing ki la batai sha ki pulit ba ha ka 5 tarik u Jymmang, u Bah Teibor Lang u la mih na ïing ban leit sha Guwahati Railway Station na ka bynta ban leit trei sha Mumbai. Hynrei ha shiteng lynti kata ha Chhattisgarh, haba ki poi ha Railway Station, u la mih napoh rel ban leit thied um, hynrei um wan phai shuh. Ki la ïathuh ba kiba leit lang bad u Teibor Lang ki kynthup ïa u Mario Jyrwa, Rapbor Lang Thabah, u Thomson Nongneng bad u Lamijun Ali, bad ïa kine la khot trei da u Daniel Kharwanniang. Ki la kyrpad ïa ki pulit ka Mawlai ban ïarap lem ïa u Bah Teibor Lang. Ngi la ïoh ban ïakren lyngba ka phone bad ka hynmen kaba don mynta sha Assam, bad ka la batai ha ngi ïa ka jingleit jong u sha Mumbai. To ngin ïa sngap ïa ka jingbatai jong ka hynmen. Bah, nga lei nga don shane shapoh Gauripur, nga ruh nga wan bylla trei company sha Gauripur. Namar to para te sah beit sha Mawïong te mo. Te ngam da tip re te ba hiar shathie namar ka document jong i ruh ym da biang re te. Long don kein ka durbut mynno tang ba long ka la jah noh te. U briew ba trei mistri, long um dei uba pang ring, um dei uba leh kulmar, uba long uba shoh, uba dat, uba suba heh, um dei, ngi dei ki khun kiba duk, um don kmie, um don kpa. Ngi dei jait Lyngkhoi. Te ba ha ïing ha sem ruh long i mei i dei marwei, i mei ïeit ruh marwei. Te ngi long marwei beit ne mama ei ruh ngim da don re te mo. Te ngi don tang arngut para bad ki khun. Te ïa tu para nga ong nga bylla beit sha Shillong katba ïoh, da ïoh 300 na 200 ruh phi wat ju ngeit ki jingong jong ki briew mo. Te mynta kane pat ong ki khun te ki don sha Shillong te kim da pyntip re te ïa ki khun ruh ong ba ngan leit sha Mumbai. Long lyngba ki paralok jong tu para nga kein ki ong ïa leit trei noh shathie ba kham heh dor. Ba ïoh ei ka bam ka ïing ka sem mo. Te halor kata la ïoh ka bai bylla 15, 16 hajar te. Trai ma i ruh ong ba tension palat shong shane ïoh i eh ite ki khun man ka sngi ïa ka lok man ka sngi. Namar sah ha Mawïong hi ka lok ruh. Te trai ha ka jingtension ong ïa leit la ka leit tang ban ki la pynkmen, ki la pynshlur kita ki paralok, la lait ïa jingmut jingpyrkhat, trai ma i ruh i ong ïa ngin leit da ka jingkmen kein. Te ynda la leit shathie ruh nga lei ngam tip re, da hadien u phone u khun jong nga 6 tarik ong, 5 tarik ne 6 tarik ong. Mami, u khun shynrang te u dei la 22 snem. Te ong mami ong maduh te la leit sha, ta sha Mumbai, nga ong nga ani da dei ba nga tip te nga la leit hapoh station rel hapoh Guwahati namar nga sah shane Gauripur. Te hadien nangta ba te nga ong nga balei khun phi ïa shah ban leit mo, ym don kaei kaei ka kot ka slap ym biang, balei khun phi shah ban leit, ong nga ruh ngam da tip re. Kita ki nongleit ïalam ruh ki dei mano, da la hadien pat ngan da la pan lombar phone. La ïoh lombar phone na u khun jong nga. Te u dei u phone uta u bah. Long phah wad briew uta u bah uba sah hangtei ha Bhoi Kwinang. Nga ruh ngam da, ngam ithuh, ngam da tip re bapli Kynrad. Ta ruh ong ba don, la bun da mo ki Khasi ba la leit ïalam shathie sha Mumbai. Te ong ba kwah nongtrei te imat katno ngut ei na Mawïong ruh la ïoh kein, kita kiba ïa leit lang ruh u dei pakhynnah kein ïa tu para nga. Dei Shukur bad ngi kein u khun lai kmie saw kmie kumto, u dei khun jong ka hynmen lai kmie saw kmie bad ngi. Te sah ha diary kein, hangne ka diary Mawïong kane. Phi ïoh ne ban ïakren bad ine, bad kine kiba ïa leit lang bad ine Bah Teibor? Nga la ïoh ban ïakren, nga ong nga, Nga la ïoh lumbar phone ïa uta u Deng te nga ong nga ha kano ka rukom mo ïa uta u para jong nga ba tang marwei. La leit kata ngut tang uta u para jong nga u jah kumta mo. Te hadien de ong hana ba u hiar na train ong. Kita ki la poi Mumbai? Ki la poi ne ym poi re nga ruh ngam da tip re nga ïa phone mynnin ong pat poi re ong. Te hadien ong da la thied ta ka kait don nongtyrwa kait te ong ban ai ïa kata ka kait ban ïa sam ban ïa bam lang ka kait te da peit te u briew um don shuh. Te ong ki leit peit ha paikhana, paikhana ruh um don, ha train ruh um don, te ka train ki la nang ïaid. Te uta para jong nga imat u shong hajan jingkhang. Trai u briew u hiar ban thied kaei kaei um poi pyrkhat ba kan ïaid noh ta ka train trai. Namar pisa shipiah ruh um don te la nang ai noh uta u nongïalam bylla kein katno hajar ruh nga ruh ngam da tip te mo. Ngam don lang re. Te hadien nga ong ïa ta u Deng nga ong nga oho te u hiar hi ne dei ba long kumta kein mo don nongñiat ong em ka train ruh ka ïeng ha station u hiar hi. Imat u kwah ban thied jingbam aïu ne ha kano ka rukom ne nga ruh ngam da. I bat phone, im bat phone ne te Bah Tibor, ki phone ne em? Em, number phone ruh ym don re bah, number phone ka mobile ruh im don, ka Aadhaar ka EPIC ruh ym don, halor ka leit jaing jaing, ka sniew ka snier, ka jaiñ ka nep ruh ym da biang re. Ka bylla aïu ruh ym tip mo shathie? La tip kein tu khun shynrang nga ba heh la leit ha police station ha te Shillong, te shathie ruh ki la ïa wad la ai pulit kein ta u bah, ta u khynnah uba ïalam nang long ma i te i la nang poi kein shathie shapoh Mumbai. La leit da kata ka flight. La nang phah wan, la nang phah wan ïa ta para jong ngi de. Kita kiba ïa leit bylla la nang pynot tiket ha train la phah wan ha train kein. Te ka kot ka sla pat nga ong nga balei ïa uta u bah uba sah Kuinaiñ nga ong nga phi khlem da bniah ïa ka kot ka sla ong em la kylli ong ba don ha khun pyrsa. Da hadien nga de nga ong ïa uta u khun nga ong nga leh kumno bah ka kot maduh ym don te shathie ki nym shah re. Wat nga wan hangne poh Assam ruh nga hap donkam hi ki documents jong la jong mo. Te hadien de ong ai noh da ka xerox jong phi ta sa pynthoh noh bad ka snem bad ka aïu long la, ka la long sabut noh hangta mo. Te sa leh noh ta u khun shynrang nga ba heh da ka xerox EPIC jong nga sa phah ha uta u bah ba sah Kuinaiñ. Te hadien nga phone biang nga ong nga ka la long, ong la long la biang. Te nga ong nga ym shah check re ha train ngi ei trai. Te ong em ngi la bah khlieh ma ngi ym shah check re trai. Te nga ong ka la long kumta hynrei nga ong da shah check te bha ba pynhiar noh bha ba wan buh noh hapoh Guwahati mo. Te da hadien ong ym lei lei re da la poi shane nga la ïakren te ym lei lei shuh re ba la phah sakhi kumne. Te nga ruh nga ong nga to ta ïeit nga nga lei nga ba bieit ba them ba duk ba rangli kumne nga shisha ñiah beit ha phi tia mo. Te la ong to ka biang beit tang ba hangta poh station pat la hiar leit thied jingthied trai imat. Sa bym ju leit shabar. Long shathie shabar bym ju leit mo mynno mynno ruh. Shaphang kane ka jingjia jong i phi ïoh ïakren mynno bad ki? Bad kito ba leit lang. Nga dang ïoh ïakren mynnin mynshisngi. Mynne pat dei pat don ba ai khubor ei. Em la don nongai itu i bah ba sah kwa hapoh Kuinaiñ ong hana pat ïoh jingtip re. Nga la phone hi pat ïoh jingtip ma i ruh i ong ani nga la lumur bha. Mut shathie ruh ki la ai pulit kein ba la jah mynta. Ki la ai pulit. Lumur ruh la lumur bha te phi bah namar ma i ruh mo i ba long kumta kein pra Khasi la jong. Jah la jah kat uta u briew mo. Te ma i lei i kit khia bha i phikir bha ma i lei. Hei, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei Mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.